Nyngkong nyngshap nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba la pynlah ïa nga bad ïa ngi kumne ban ïakynduh hangne hapoh ka ïing dorbar hall jong ka Mawkynring. Nga ainguh ïa U Blei ba u la kyrkhu ïa ngi shikatdei eh ha ryngkat ka met kaba shait kaba khlaiñ. Bad kumjuh ruh ba la kyrkhu ïa ngi ha ki kam ki jam, ki jingtrei jingktah, ka rep ka riang jong ngi, bad kumjuh ha ka pule puthi. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i Bah Leh, iba long u rangbah shnong jong ka Mawkynring, bad ha kajuh ka por u chairman ba pynïaid ïa kane ka public meeting ha kaba ïadei bad kane ka sngi. Ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka National People's Party, jong ka Mawkynring Development Committee, lane president, secretary, ki EC member. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa rangbah shnong jong ka Jaiñtia, ïa rangbah shnong jong ka Watngai, ïa rangbah shnong jong ka Madan Football, ki riew rangbah kiba don hangne, Bah Jas, ngan ym jer kyrteng baroh, bad ki don la ïa bun khnang ban ym shim ïa ka por. Bad kumjuh ruh nga sngewbha ban ai khublei ïa kine ki paralok jong nga kiba wan ban synran nangta napoh Pynursla. Te nga sngewbha ban ai khublei kumjuh i don hangne i para trai jong nga, i para Bah Khadduh. Ba nga ngeit phin ithuh hi man ïa ka jur ka jia syriem bad nga. Nga sngewbha ban ai khublei i dei na Shillong, i wan naduh na Shillong wan synran. Te kyrpang eh nga sngewbha ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla haduh ki hep ki barit, kiba lah ban ïa pyllait ïa ka por ba kyrpang ka jong phi ban ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka por, na ka bynta ba ngin ïoh ban pynshai ïa ka nongrim jong ka party bad ka nongrim jong nga kum u kyrtong. Te ha kaba ïadei bad kane ka sngi ïa kaba nga mih ban wan ban pynshai khnang ïa phi na bynta ka nongrim ka jong nga, haba nga mih ban ïakhun ïa kane ka MDC election. Nga kwah ban pynsngewthuh shai bha, namar don ba ong ïa phi ki briew kiba wan ban kular ïa ka bneng ka khyndew, kiba ong kyrshan ïa nga lada ngan jop ïa kane ka MDC election, ngan wanrah ïa ka roi ka par. Lane lada ngan jop ïa ka MDC election, ngan kit wanrah ïa ka development. Lane ngin ïa pyrshang na ka liang jong ka party jong ngi ban pynbeit noh ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad Assam. Ngan ong ïa phi tang kawei ba phi hap ban sngewthuh shai. Namar bun kiba wan shim ïa kata ka bynta. Namar lada ngi ïa kren ïa kata ka development, lada ki ong ngin wanrah ïa ka roi ka par, ngin pynbeit noh u pud u sam, kin ong namar ba ngi don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei ngan ong ïa phi tang kawei, napoh District Council ngin ym lah da lei lei ruh em ban wanrah ïa ka roi ka par. Ka District Council ka dei ka jaka kaba ki skim khyndiat eh pynïoh. Ym pat ju don ki skim kum ka hospital, lane ka surok, lane ki skul, lane ka umbam umdih, ba pynïohsngew ma phi ban ong ba ai na ka liang jong ka District Council. Lane la wan ai, la wanrah da u MDC. Pat ju don. Mynno mynno ruh pat ju don. Hynrei kiei ki skim kiba lah ban wanrah na ka liang jong ka District Council, ka long teng teng i don sanitation mo, skim kaba dei ïa ka painkhana, lane lah ban ai skim haba dei ba queue shed, lane lah ban ai skim haba dei ba ki shuki, lane ki repair, ba lah ban repair, lane ban shu extend khyndiat ha kaba dei bad ka ïing dorbar, lane kino kino ki bynta kiba dei bad ka roi ka par khyndiat eh. Namar kaba heh ka dei na ka state government. Ba lada don kiba ong ba ngin wanrah ïa ka roi ka par, tang kata la bakla sharud. Bad ka bynta pat kaba kum ka District Council lane kum ki MDC kiba ngi dei ban leit ha District Council, kaei ka kam ba ngi dei ban trei, ka dei thik tang ïa kawei ka bynta. Kata ka long ba kumno ba ngin ïada, kumno ba ngin pynskhem, kumno ba ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi kum u Khasi baroh. Kata ka dei ka kam kaba donkam, ka kam kaba kyrpang, kaba kyntang, kaba na ka liang jong ki MDC ki dei ban kren bad kiba dei ki lah ruh ban leh. Ïa ka jinglong kyrpang jong ngi kum ki Khasi, ngi dei ki jaitbynriew kiba don la ka jong ka riti ka dustur, la ka jong ka culture, la ka jong ka ai jait ai khong, ïa kaba la hiar pateng na ka kmie. Ngi don la ka jong ka hok long trai ha ka khyndew ka shyiap lane u marpoh khyndew. Ngi don la ka jong kata ka synshar ka khadar hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki meitabor, wat u syiem u kmie. Kata ka bynta kaba nga kwah ban pynshai bha. Bad kumjuh ruh dei na District Council kiba peit ba khmih ha kaba ïadei bad ka rep ka riang jong ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kata ka dei ka bynta kaba nga mih shakhmat ong ïa phi ba hap ban sngewthuh shai. Shuwa ba ngin mih ha ka 20 tarik ban ai ka jingkyrshan ïa kita ki kyrtong kiba na ka liang jong ngi ngi ibit ban phah. Namar lada phi bakla, lada ngi bakla ban shu jied ïa u kyrtong ba kular ban wanrah ïa ka roi ka par, tang kata la bakla. Namar ka District Council kam don kano kano ban wanrah ïa ka roi ka par kaba heh. Hynrei i skim iba nga batai ïa phi mynne. Hynrei ka bynta ba kyrpang ka long kumno ban ïada ïa ka jaitbynriew ïa khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad nga mih ha kane ka por ban ïakren ïa phi. Ym dei ba nga isih ïa kiwei kiwei ki political party, lane ym dei ba nga isih ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew. Hynrei dei tang kawei ka bynta kaba nga i ma ba mynta la bun palat ki briew kiba pynsngewthuh bakla ha kaba ïadei bad ka riti ka dustur ka jong ngi. Bad bun sien ki ïakren ba ki ong ngi dei tang ma ngi kiba ïeit ïa ka ri ka jaitbynriew. Hynrei kaba khadduh ka jingïeit ri ïeit jaitbynriew na ka liang jong ki, nga i kumba ki ïalam ïa ka jaitbynriew jong ngi sha jan jong ka riat, sha thmir jong ka riat. Kaei kata kaba nga kwah ban pynshai ïa phi? Namar don mynta ba ïa phi kiba nga i ha social media bad ha kiwei kiwei nga i shongshit lut ki khun samla, shongshit ki longkmie longkpa ha ka party kaba ong ngi ïeit jaitbynriew. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynshai ïa phi, ym dei ba nga kwah hangne ban ïeng ne ban kynthoh ïa kita political party. Hynrei nga kwah ban pynshai ïa phi, ngi im haduh kane ka kynti mynta. Balei? Balei ba ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta ngi nang shah khot ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka jaitbynriew tip briew tip Blei? Dei namar ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Bad namar ba ngi don ka jinglong kyrpang ka jong ngi, na ka liang jong ki longshuwa manshuwa ki la leit sha ka central government lane sha ka sorkar pdeng ban ïa ong ban pan ïa ka stieh ka jingïada na ka bynta ka jinglong kyrpang jong ngi. Namar lada ngim don ka stieh, lada ngim don ka jingïada, kane ka jinglong kyrpang jong ngi tang katto katne pateng kan sa shu jah ha lyer. Namar balei nga ong ïa phi kata, lada ngi shu ïa pynïahap, lada ngi shu shim ïa ka nuksa, haba ngin peit ïa mynta ki don ki sim ki doh, ki mrad, ki dohkha. Ynda la jan duh jait, sdang mih kita ki aiñ kiban ong to ngin ïada ïa ka jait, ïa kine ki jait mrad, ïada ïa ka doh, ïa ki doh ki sim. Ym shah shuh ba ong ïa phi ban pynthei bom lane ber dawai haba khwai dohkha. Ym shah shuh ban siat sim lane ban siat mrad. Balei? Namar ba ki mrad ki la sdang duna hangne ha pyrthei. La sdang duna kine ki khlaw ki btap jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Ta ka daw pynmih ka aiñ ba ym shah shuh ban siat mrad. Te nga ngeit na ka liang ka jong ngi ba ngi ruh ngim ap ïa kata ka por ban hap ban wanrah ïa kata ka aiñ ynda la jan duh jait ka jaitbynriew jong ngi. Bad dei ha ka jingstad jong ki longshuwa manshuwa la wanrah ïa kata ka stieh, ïa kata ka jingïada ban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ngi, bad la ïoh ïa kaba ngi khot kata ka Sixth Schedule. Ngi khot kata ka khyrnit kaba hynriew kaban ïada ïa ka jinglong kyrpang. Bad ynda haba ngi la ïoh ïa ka Sixth Schedule ba ong ïa phi, dang don pat kiba ktah, dang don pat kita kiba leit pynkhih ba ong ba nalor ka Sixth Schedule ngin ïaleh kumno, ngin wanrah noh da kawei ka article. Balei ba kwah ban wanrah da kawei ka article? Ki ong namar ba kane ka Sixth Schedule ka bym i longkam, ka bym i lerkhaw, ka bym lah ban ïada ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Nga kwah ban batai ïa phi ar tylli ki nuksa, tang ar tylli ki nuksa. Ngam kwah ban bun kiei kiei kiba la ïada na ka liang jong Sixth Schedule. Hynrei tang ar tylli ki nuksa ma nga kwah ban batai ïa phi. Nga trai pynïakynmaw ha ka por jong Bah Deng S H Shylla, CEM jong ka KHADC, ha ka por ba dang ïakhih bha ha kaba ïadei bad uranium hangtai hapoh Domiasiat. Don iwei i meiieit iba pyrshah, doh im doh ïap, ïa ong lada phi thong da ka 100 klur ruh ngan ym ailad ïa ka khyndew ka shyiap jong nga ba phin dih ïa u uranium. Lada ngi shu ïakhih ïa kawei kawei ka jaitbynriew, lada don ba kynai ba pyrshah, kim lah ban leh ei ei. Namar balei? Ïa ka khyndew ka shyiap ka hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka sorkar. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ha kane ka jaka ka jong ngi, ha ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, la don kata ka aiñ hapoh ka Sixth Schedule kaba don kiba ong ba ngi don la ka jong ka hok longtrai ha ka khyndew ka shyiap bad u marpoh khyndew. Kata ka bynta kaba ïada ïa katu ka khyndew ka shyiap ba dei hap ba don kane ka Sixth Schedule ba ong ïa phi ba ym lah ban tih ïa u uranium. Namar lada khang tang na ka liang jong i trai jong ka khyndew ruh ym lah ban leh ei ei. Hynrei ba don ka aiñ kaba lah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Ta ka daw ym lah ban tih. Bad don sa kawei ka bynta. Haba ngi ïa phai khmat sha ka 2019, kaba baroh baroh ma phi ïa khih win ma baroh khoit, naduh ki political party, naduh ki rangbah shnong, naduh ki sordar shnong, naduh ki seng bhalang bad kiwei kiwei. Ïa khih lut baroh khoit, balei ba mih kata ka aiñ CAA, Citizenship Amendment Act. Mih kata ka aiñ ka pynkhih win ïa ka jylla Meghalaya baroh khoit. Baroh khoit tieng lut. Lada treikam pura kane ka aiñ hapoh ka jylla jong ngi, nalor ba ngi dei ba riewpait, lada wan sa ki briew kiba nabar jong ka ri ban wan ban shong ban sah ha ka jylla jong ngi, kaei kaban jia? Nalor ba nang riewpait ngin dang shah khñiot shah khñiot shuh shuh. Mih ki kum kita kiei kiei baroh khoit. Bad hadien ka jinglum na ka liang jong u Chief Minister u Conrad Sangma ïa ki seng bhalang, ïa ki political party, ïa ki rangbah shnong, ki sordar shnong baroh ban ïalam sha Delhi ban ïakren. Kaei kaba ïada ïa ngi na kane ka CAA ban pyntreikam ha jylla? Amit Shah uba dei u Home Minister u ong kumno? Ha jylla Meghalaya yn ym pyntreikam ïa ka CAA namar ba don ka Sixth Schedule. Ban jin da la ym don ka Sixth Schedule, ka CAA la treikam pura ha jylla Meghalaya. Kan tang kita arti shuwa ki nuksa ba nga kwah ban ai ïa phi. Hynrei kaba sngewsih ka long, don pat ba kwah ban ktah, don pat ba kwah ban weng ïa ka Sixth Schedule ban wanrah da ka Article 371. Bad ngan ong ïa phi kaei ka jingpher jong ka Article 371 bad ka Sixth Schedule. Ka Sixth Schedule ka don lai jait kaba lah ban synshar ka administration, kaba lah ban bishar ka judiciary, bad kaba lah ban treikam ka EC. Katba haba ïadei bad ka Article 371 kam don bor ei ei ruh em ban synshar, kam don bor ban bishar, kam don bor ban pyntreikam ruh, kam don bor. Bad ha ka jingpeit jingkhmih ha kaba ïadei tang bad iwei i kot, shi sla phi lah lah ban ïoh ïa ka aiñ kaba dei jong ka Article 371. Lada phi phai khmat pat sha ka Sixth Schedule ka don haduh 25 sla. 25 sla. Te kata nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ïa ka bor jong ka Sixth Schedule. Don kiba kren palat mynta ba kwah ïeit jaitbynriew. Leh kumno ba ïeit jaitbynriew? Pynduh ïa ka Sixth Schedule. Lada ngi wan ha ka por ki ong ngin pynduh ïa ka Sixth Schedule, kaei kaban jia? Ba kata kaba nga kwah ban pynsngewthuh shai ïa phi, ba sngewbha phi hap ban shai, phi hap ban shemphang. Namar kaei kaba nga sngewsih palat ka long ba bun ki briew mynta shim kabu ïa ka kyrteng jong ka ïeit ri ïeit jaitbynriew. Ki ong ngi ïeit palat ïa ka ri ka jaitbynriew. Haduh teng haduh ba wanrah ïa ka aiñ ban pynkylla noh ïa ka jait. To pyrkhat phi lada pynkylla ïa ka jait, kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Nga lei ngam khang, phi kwah ai jait kpa ai. Tangba wat wanrah da ka bill. Wat wanrah ba kan long aiñ. Namar kan ktah ïa ka pateng ka jong ngi. Ïeit palat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Pynmih sa ïa kawei ka aiñ kaba ong ngin ot kilo 10, ngin ot kilo ïa ki mar rep jong ki nongrep ka jong ngi. Mano ban ïap na kata? Phi ki nong ki Mawkynring ne kiba dang rep da riang. Hato pyrkhat hi ma phi? Phi ïa mynjur ban ot 10 kilo na ki mar rep ka jong ngi? Kaei kaban jia? Ym don ba ïohi ka jingtrei shitom ka jong phi. Lada jia ba ot kilo, kaei kaban jia? Hynrei ainguh ïa U Blei ba hapoh ka jingïalam jong Bah Pynïaid Sing Syiem jong ka National People's Party, la mih ka aiñ ban pynsangeh noh ban ot kilo. Tangba hap ban notify shuwa, hap ban peit bniah shuwa. Namar ki don ki ïew, ki don kiba lai jait saw jait ki ïew. Don ki ïew shimet, ka ïew jong ka raid, ka ïew jong ka hima. Ba kumno ban ym ailad shuh ban pyntreikam ïa ka ot kilo. Kata ka bynta, bad mynta ki dang notify ïa kata, bad shen yn ban pyntreikam noh. Bad lada pyllait ïa ka jingot kilo, mano ba ïoh nong? Ym dei ba ïoh nong ki paidbah na Shillong, ïoh nong ma phi ki nongrep. Nga kynmaw kito ki bnai lei ba sdang kiew, la sdang kiew dor u phan. La sdang kiew dor, ki nongrep la sdang ban kmen ba la kiew dor u phan. Jia aïu? Mar shu kiew dor u phan, mih kato ka political party ha madan Malki ban ïakhih ïa ka jingkiew dor jong ki mar rep. Haduh ba hadien ar taïew jia aïu phan, na ka 40 kilo hiar sha ka 15. 15 tyngka shi kilo. Nga ïa kata ka jingïakhih jong ki nga ong ngam lei lei. Tangba balei te ha por ba kiew dor ka umphniang kali, ym dang kim mih sha khmat ban ïakren. Kiew dor ki marpa mardi ki bishar hi ma phi kata ki paidbah. Nga ong ïa phi hangne ngam kwah, ong ïa phi, ban kynthoh, hynrei nga kwah ban pynshai. Namar ba nga i ki paidbah ka jong ngi, lada long sa kata ruh ki dang matlah ka khmat. Wat la kim pat don ha ka bor kata ki leh. Lada don ha ka bor ka jia kaei ban jia. Ka myntoi aïu ynda ka um ka dap ha ryndang. Phin sdang ban pyrshang ban jngi. Phin sdang ban hikai ban jngi ynda ka um la dap ha ryndang. Kaei ban jia ïa ka pateng ka jong ngi. Nga kwah ïa phi ban pynshai kane ba sngewbha, sngewthuh lem. Peit sha ki khmat, phi peit ha YouTube teng teng tang ban shu kynjah kynnoh ka National People's Party. Peit sha ka jingtreikam kiwei kiwei. Na ka liang jong ngi ngi mih sha khmat ban ong phi to sha. Ai lem ka jingkyrshan ba ngin ïa trei radbah ban wanrah ka suk ka saiñ ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi baroh. To ai lem ka jingkyrshan ka jong phi khnang ba ngin nang lah ban pynbha shuh shuh ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Ngin nang lah ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka riti ka dustur jong ngi. Khamtam haba ïadei bad ka rep ka riam. Khamtam haba ïadei bad ka ïew ka hat. Khamtam haba ïadei bad ka synshar ka khadar. Ngi da thrang eh ba ong phi ban trei shitom na bynta jong phi. Hynrei ba ong phi tang ban shu shongshit ba ïeit ri ïeit jaitbynriew. Kam mut ba baroh kin leh lut na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam mut pat ba ngi ba ngim ju kren ïa kata ha lynti syngkien ban ïakren ba ngi ïeit ri ïeit jaitbynriew. Kam mut pat ba ngi dei kiba die ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kaei kaba ngi ngi leh, ka long ngi leh trei shitom da ka kam. Ba ngi don ka jingkitkhlieh na bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang hi baroh. Namar haba ngi ïakren ïa ka ïeit ri ïeit jaitbynriew, ngi ngi kwah ban sdang na la ïing. Ngi kwah sdang na la ïing na la sem la jong. Bad haba ngi don ka jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem, ka dei ka jingkitkhlieh ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi ïatrei shitom kumno ban ïatrei shitom, kumno ban wanrah ïa ka roi ka par. Kumba nga ong ïa phi mynne, don kiba la kular ban wanrah ïa ka roi ka par ynda la jop ki MDC. Nga ong kata la bakla lypa. Hynrei kaei kaba nga nga kular, ngan ong ïa phi nga ngam mon ngam kular ban wanrah ïa ka roi ka par. Namar District Council kam don kum kita. Nga lah ban kular ïa phi lada nga poi sha ngan wanrah ïa skim iba rit, iba katkum ka bor jong ka District Council. Hynrei haba ïadei bad ka roi ka par pat ngan long ka jingkieng na bynta jong phi. Namar hadien jong nga don ar tylli ki paia. Ar tylli ki paia kiba ïa kit ïa bah ïa ka lyngkor jong ka imlang sahlang. Kata kawei u MLA u jong phi, Bah Duh Gavin Mylliem, bad sa iwei i Bah Duh Prestone Tynsong, ba dei u Deputy Chief Minister jong ka jylla ba ïeit jong ngi, bad ha kajuh ka por ba dei ruh u kñi trai jong nga. Ngan long ka jingkieng na bynta ka jong phi. Ngan da thrang ïa u ba sngewbha, pyrkhat shemphang bha. Ngam kwah ïa phi ban ong ïa ba to sih, ngin ïa pynbor ïa phi ban to ïa kyrshan noh im noh ïa nga. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, pyrkhat puson. Ka kam kaba radbah la trei hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong phi. Ba bun bah ki development la trei hangne. Nga kwah ban kyrpad ïa phi ba sngewbha, pyrkhat puson bha. Bad ruh nga ong ïa phi, to ai lem ka jingkyrshan ka jong phi ba ngin nang lah shuh shuh ban pyntyllun ïa ki kam, ba ngin nang lah shuh shuh ban trei shitom khnang ban pynsuk ïa phi. Hooid, la bun ki lynti ïaid ki jong nga kiba wan sha dong ka thaiñ. Bad nga sngewkmen shibun bad ai khublei ruh namar don ki paralok ki jong nga kiba don ryngkat hangne kiba wan, kiba mynshuwa kim don ryngkat bad ngi. Mynshuwa ki don sha kawei ka party. Hynrei mynta ki la wan ban synran, ki wan ban ai lang ka jingkyrshan. Namar ki sngewthuh ba nga long ka jingkieng na bynta ka imlang sahlang. Nga long ka jingkieng na bynta ka roi ka par. Kaba lada don kano kano ka jingeh, ngin ïatrei lang. Kumba la ong mynne i Bah, i Rangbah Shnong, na i Bah Leh i la pynshai mynne. Namar i la ïakynduh markhmat bad Maduh. Na ka liang i Maduh i ong lada phi pynjop ïa u pyrsa jong nga, kynmaw phin ïoh sa uwei u MLA. Sa uwei u MLA ban kit ïa ka lyngkor jong phi. To pyrkhat phi ha ka juk jong mynno. Ha ka juk jong mynno kaba ha kawei ka constituency phin ïoh arngut ki MLA bad uwei u MDC. Pat ju don. Kan jia mynta lada phi ai ïa phi kti kamon kti kadiang ban ïatrei ryngkat ryngkat bad nga. Phin ïoh uwei u MDC arngut ki MLA. Kaba ngin lah ban kyntiew ïa ka imlang sahlang ha baroh khoit ki liang. Bad kata ka shong ha ka kti ka jong phi, ha ka rai ka jong phi. Ba ngan ong ïa phi ba ngim dei ban shu shongshit, ngim dei ban shu khie win. Namar kaba khadduh ba ong ïa phi, lada ngi shu khie win, ngi shu shongshit, kaba khadduh kaei kaba ngin lah, ngin ïalam ïalade, ngin ïalam sha tmier jong ka riat. Ta ka daw kyrpad nga ïa phi ba sngewbha, da long kaba lah pyrkhat puson phi mih nangne. Ba kaei kaei kaba phi leh, ym ba phi leh na bynta jong nga, ym ba phi leh na bynta ka National People's Party, phi leh na bynta ka pateng ka jong phi, phi leh na bynta ki khun hep ki barit ki jong phi, kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ba kine lashai ne ki la heh, kin suk kin saiñ, kin ïohi ba ka lawei ka jong ki dei ka lawei ba phyrnai. Balei? Namar ba ki kmie ki kpa ki jong ki ki don ka jingkyrkhu na bynta jong ki. Pyrkhat bha puson, bad ruh nga kyrpad ïa phi ba sngewbha, da long kaba lah ai lem ka kti kamon ka diang. Kumba nga ong ïa phi mynne, nga ïeng hangne ym dei ban pynbor ïano ïano ruh em. Lada phi sngew ïahap ïa ka nongrim ka jong nga, phi sngew ïahap ïa ka mat treikam ka jong nga, sngewbha ai lem ka jingkyrshan. Ngam kwah ban pynbor, ngam lah ban pynbor. Ka vote ka jong phi ka dei ka vote kaba kyrpang, ka vote kaba kyntang, bad kaba rem dor. Ym lah ban pynujor ïa ka vote jong phi bad ka tin laibang. Ym long dor mo ïa ka vote jong phi ban ïa pynryngkat dor bad ka Sintex, lane bad kato ka 500 shi hajar kaba ki briew kaba baroh baroh ki ong, ai sih ïa nga bai sha kane katai shuwa ban thep vote. Kam ïa ka dor kata. Kynmaw ka vote jong phi ka dei ka rai jong ka pateng jong phi. Ka vote jong phi ka dei ka rai hato ki khun ki kti jong phi, ka pateng jong phi kin ïoh ka lawei kaba kumno. Kata ka dei ka jingkordor. Bad nga kyrpad ba ïa phi ba to long kiba shemphang, ba ïoh lada ngi bakla ma ngi mynta, ngin dei kita kiban tih liulep na bynta ki pateng ka jong ngi. Hynrei kum u kyrtong pat, kum u kyrtong pat, nga sngew ba nga don ka hok ban pan na phi ka jingkyrshan, ba phin ai lem ïa nga ka jingkyrshan. Lada phi sngew ïahap ïa ka nongrim ka jong nga, phi sngew ïahap ïa ki mat treikam jong nga, ai lem ka jingkyrshan ïa nga ha kaba phin shon ïa ka shap ha ka 20 tarik ha ka dur jong ka kot kaba dei ka symbol jong ka National People's Party kaba nga nga mih ban ïakhun na bynta kane ka MDC election. Bad nga buh ka jingkyrpad ïa phi ba sngewbha pyrkhat bad puson bha, khnang ba ngin ym babe ha ka 24 tarik. Namar kumba ong ïa phi mynne, kam myntoi shuh ba ngin hikai jngi, ynda ka la ung ka poi ha ryndang. Kaba ngin shu ap beit stang lano ban kut mynsiem. Hynrei pyrkhat bha ma phi shuwa ba kan poi tang ka bynta, pyrkhat puson. Man mynta ka dei ka kabu ksiar ïa phi. Pynong kumba ong ïa phi mynne, phin ym ïoh shuh ha ka history jong ka jylla Meghalaya ba kawei ka constituency kan ïoh arngut u MLA bad uwei MDC. Ka long ka jingkyrkhu na bynta jong phi baroh. Bad kata kaba nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ai lem ka kti kamon ka diang jong phi, ba nga da thrang eh ban long shakri u barit jong phi, ban ïa kit ïa bah ïa ka lyngkor jong phi ha kaba ïadei na ka liang jong ka District Council. Ba lada dei ruh na ka liang jong ka State Government, ngan long ka jingkieng na ka bynta ka jong phi baroh. Te nga sngewbha ban map ruh namar sngewbha ban ai ka jingkren, nga hap ban mih noh namar nga don sa kawei ka meeting hapoh Watngai, nga hap ban beh lang shathie. Te nga kyrpad pat ïa phi ba ki dang don ki rangbah kiban ai ïa ka jingkren hadien jong nga. Ba sngewbha ba phin shong ban sngap ïa ka nongrim ka jong ki ruh, ba ki kin batai kin pass pynshai ïa phi, khnang ba ha ka 20 tarik ngin lah ban ai kata ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka National People's Party, ïa nga kum u kyrtong ba ïakhun ïa ka MDC election, khnang ha ka 24 tarik ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Bad phin sa ïohi ruh ïa ka rukom treikam jong nga kum u kyrtong. Bad tang na tang ita jingpynshai na ka liang jong nga, nga kyrpad phi sa shisien ba sngewbha pyrkhat bad sngewbha ban puson bad phin ai ka jingkyrshan ba pura, khnang ba ngin lait kaba biang. Te tang ine i kyntien, khublei shibun. U Blei un don ryngkat bad phi iwei pa iwei, un ai ka met kaba shait kaba khlaiñ, un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, un ai ïa phi, un ai ka jingkyrkhu ruh ha ka rep ka riang jong phi, ka jingtrei jingktah phin nang kiew ha baroh ki liang. Tang ine i kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.